Ka jingpule na ka kitab u Jeremiah nong yathu lupa kalan nong ka bakhat lai ka khot iway hadu khatway u try ula ong yanga panlithiat ya ka patulun po linen bat ban phong klem the wi ya ka ha ka kumta ngala thiat ya ka ta ka patulun po kumba u try ula hukum bat ngala phong ya ka hala ka singkai te u try ula kren byang hanga u ong Shimya ka patulun po ka baphi lathiat lot ya ka na singkai khi sha ka wa Euphrates bat buri ya ka ha ka thliu mausyang kumta ngala len bat ngala buri ya ka hajan ka Euphrates kumba utrai ula hukum hadien bun sngi utrai ula pha ya nga ban let byang sha ka Euphrates bat ban shimya ka patulun po kaba ula pha yanga panburi hangta kumta ngala letbyang sha ka Euphrates ngala ti ban ngala shimya ka patulun po na ka jaka pangala buri yaka ngala shem kala jan kamlong phongshu teu try ula kren byang hanga ula ong hagani ka rukom ngan sa penjat ya ka jing sarong ka jura bat ya ka jing hanga me ka Jerusalem kini ki riu da kai ki bom tre ban ko ngu ya ki ktien chunga ki ba yai le mutlop hala ki do nun pan ki ba langu la dem pat ki la shakri ya ki wei pat ki Blei kin sa long thek kum kane ka patulun po ka bam long phongshu namar kumba ka patulun po kasno hakasingkai ubriu kumta ru ngalamun ba kipat Israel baro ba kipat Juda baro kinsno khak hanga ong utrai ngalale ya kane khnang bakindup long kipat jonga kanam jonga kajingyero bat kaburam jonga Henry kimtre bansngam ktien jong utrai kasam na ka kitab Deuteronomy kalandong kabalay po kadukhad khatra hadu arpuay phim kan mau shu yaw mau syang ubalakha yapi philaklet yaw ta Blei uba longpa yapi utray ula yo I yakane bat ula kendat yaki namar ba ki khun shinrang bat ki khun kentay jong u ki la pendom yo ti hangta ulaom ngan pet shu iki ngan sa pet kai ayu an saja iki na ba ki long kapateng briu kaba at lukhi ki khun ki bom don jing yai ne satya kila pen kin roy yanga ban sngo at nun dakata ka bom dei Blei satya kila pen dom yanga da ki Blei thau jongki tingaru kan sa penkin roy bakin sngo tenat da kito kiba dei pai penriu ai ngan sa pendom yaki da ka jait penriu ka ba ana ka gospel katkum o Matthews pukui kalandong ka bakhat lai kat khot lai poway hadu lai pusan u Jisu ulayathu ha ki sa ka way pat ka parshi kahima bneng kalongkum usembai sinapa usembai ubaretam ubriu ushim bad ubet ya u hala kalingkha bad anda ulasan ulong ujentung ubahetam ukella long ukenjading hadu ba kisim ki 1000 kum ha kitnat jungu u Jisu ulayathu haki sa kawaypat kaparshi kahima bneng kalongkum uthiat kaway kakentay kashim bat katep yu bat lai perha upuro hadu ba undasip baro u Jisu ulapendan kam da ki parshi ban yathu yakine ki ai baro ha ki pat ba bat klem kaparshi shem lakren haki kumta la urlong kata kaba unong yathu lupa ula ong ngan pendan kam da ki parshi habanga kren haki ngan yathu haki ya ki ai ki bari nadu baseng ya ka perthai ka gospel jong utrai